Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Phria ubajur Lyngshop ya Shnong Tiehnongbah hakat waitu gleber arajar apun riu kumbah kapol shibeje shiteng hadu arsteng mensengi bakat kum gujingat hu usordar Shnong Tiehnongbah ubak kading son lingdo la omega jing hab Phria kalong kabajur bha hadu belait ling Masi kilayap ubak lingdo ulai thu bawa la kajing hab Phria kalong kabajur Hendrik kamsyam ladan pat gajing syapin julo di ki yeng kesam la nyok tangkui ke yeng kebala syujat malumala bat kamsyam ladan ru kajing syapin julo di gajing tung jing tap nama kadang de kapor bagi jing tung jing tap kimpat mi kajing rebanu Phria kabala penlong bahadu ka step jong khat azuk leber arajar pun riu umbat umlut berudang ne hakibuan ki jaka Te ngaru menin ka singi ngam don Shnong mo te ngala yo jing tiba uneu Phria ula hapna du kapor sibaje stang men stang singi te hadu ar stang gumto Phria ula ne te lengas ngau dan bok pade kine ki jing thung ki jing tep ki jongi nane ka Shnong ka jongi namar ki thung na ki ne ki phan tar kumta tar te kimbat mer kine ki phan te kadai kata ka benta kimbat jot kine ki jing thung ki jing tep ro kimbat jot lengi tangka wei ka longying ka long sem pade ka ashabom yo Phria te kata ka wei ka longying kala jot te khamtam kine ki nang Shnong ki jongi ki ri ki Masi ki belang ter te ki don lai Tylli ki Masi ki balayap ki dai tang kita ki jing penjot une Phria menin kasingi te ki don ar Tylli ki Masi ki bala lap na du menen mit laikla oddo ya kitaru kajing he Phria te ngam nang ban ong tang ba hadu minta ki jakaru ki bada sangat kani ki Phria ki dang ne be kajing he Phria te la palat hi kajing he te Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.